Kajing kena ke bumi negi bor pulit ke renjak police station bagi dekat ke Nyau Trap Youth Council ki khangla di ki bor pulit ban le e ka kam ha kajing yo bat ke seng ye ki arngut ki nong khayi drak sa ka sitare unai lor arja arpusaw harenja kalau penlong ye ki nong ilam ke seng ban ong balada ki bor pulit bat ke sarkar jela ki trei shisha ye ka kam ke HYC karam syem ye ka sin jam ban mi shakmat ha ka ban ye khun persha yaw drugs. Kani ko kubor nak HYC kalami nak jing kren bat kilat pathai kubor ha khat saw tarik urisau arja arpusaw hadien ke jingwan senran yo samla rangba Isaac Basayomoj u secretary ke HYC Central Executive Committee u bersyak khat hajar hagi pulit jong kate ke police station namar kate ke jing khandra drugs. Haswa kani hakani ke stamp ringkat ki lama lem ki plakat ki dekat ke HYC ki lai halla bat perta hakmat ke renjak police station bakimdan jing syanya satya ya ki bor pulit bat kum ka seng ke bu jing mut bet ban khenra bat penduk jat yo drugs nak em lang sa lang. Nalor ki noi lam ka seng bakentup yo ba Roy Kupar Sendram u president u ba Donbok lang kharling do u vice president bat ki weipat yo samla rang ba Isaac lai senran lang ru da ki long keme ki bedai ki bahieng jong u bat ki bakersan teng e ka seng halor ki sin jam khendra drugs jongka. Uba Roy Kupar Sendram uloong bag jingle ki pulet kan nang ai man sim shu shu e ka seng ban ya chakmat ban yakun persya yaw new jingdi penbuat bab loong ru bakani ke jing syakot hajar u secretary ka pen balada bat ye ki bakhayi bat di drugs ki badan ke jing dei bat ki high level ki ban syak pengat muka duma dei ki dekat ke HYC. Kali ba khat ni am tai ngap wan kedai ba kejingja ba ben sitrik ka bajah ni ko renja kadi singlei bengi obat ye argut ki ba supply drugs tiki orang na bangi bat teng beng lalong ba bangi saw le yiki bat ngi khang uplet bun le kamram he kam simla dei kum kata ka jing komplain u kulet u banani hi bo komplain te dei ke ka ba wan kulet tu sniru ai ong u apswa ngin kli so bangi mar ki kam tip kulet ba kulet kam le ki wan hi de dei ka yeng on da adap ka kam ga jongi ngin ai su kulet ban ladap ngi ai kulet umtre te hadin tu ngi ani si bahia te dei tang kata hi ka ibu ki bu ane kita kawan biang sistem lah kemun. Wang ladon kam kin sa pendep mon mi. Ngi lalap mentala arsin lai sin. Ngilabat lah keleng ke sor selong ye ki nong di drugs kamtam. Haduk menta kidang don arteli ki kies ki bapan ngat tengi. Kanir kapen subajor yang ngi ba imat ladabat ye ki briu ki badan benta bagi high level ki briu ki jong kin ya don kin chap pen ngat kies. Kata kri ke jinglap ko jong kum ba kalong menta singin ya po renja kumju ka tu ka belajar. Hang te hapo sadar police station. Namar ngilabat daki spangut ki kena kiba di drugs ngilapha ye ki sigiri hap center kumba spa saupu spa san pongut ngilale la ka jong ka kamram ka jingkeli kalong ba ka bor pulit ba ka bor sarkar kile ayu ka baar ka bengi kwa ruban ong ya ka ye ki bor pulit khamtam be sarkar wat penting wat pensmit ye ki noilam jog HYC ba kumjuru ye ki khot jog HYC ngimting ngim smit namar ngilami harengkat ka wei ka thong kalong banrat dingkhong yo drugs na ka ni gari ka bi ye ka jongi ngi sok thu ya ka jing ya ka jing janjar ka jing pat do no jong ki bhai ngasam ki keme ki kpa ha ba ki khun ki jong ki mat lani ki langop hu drugs kat no ka jing janjar jong ki yeng ki sem ki jong ki na kalyang jong ka seng ngilabu ya ka thong bangin tre sitom pipa khot yang isi spa sien hapo police station ngin banwan juba pakhmat jong pi ndrekani ka jing yale ka jongi kanom sange kata kari khubor ke basai syaki bor pulet bukum jur syaka sarkar ba kumbang ilapan bana bangilapan trikam ya ka dit mission ga jongi nakal yang jong seng haringkat filai ya ka jingwan senran jong kiriu jong kilong kemi kirang ba jong kani ka dong ka than menta ka si kani ka pen ba kani ka jingale jong ka HYC udra skamdei ka jingale tang jong ka HYC kaladei ka jingale jong ka jat benriu hi brok koi kani ka dei tang utmet ubaret kading gabarit kaba pinangi itang yaki katu kaningut kilong kumi haka por kaba kendiat kaba kem ngila pentip yaki bikin wan rida kamensim ka jing saukya ka jongki kilami syakmat banwan menta ka singihang ni po police station renja bat nang ni syakmat le ladaki bor pulik kinang le kumne syukum ni ngatrai pin sayu i ka baka jat mendriu kan saai ka jubab ya ki bor sarkar bukum ju ka bor pulit bangi kwa ban ong baka jing khun ka jongi kanom sakut tanghang ni ngin nang yai peteng hadu kata ka por bangin lam baka jat mendriu lani ka ri ka bi ka jongi kan lat new drop subla along kum tau thlen blas dang ban bamdu ya ki khun samla bat kilong yeng kilong sem ka jongi kata ka ri khubor ka basai ka bangi kwa man asa ka sarkar
hatu pi pedang pat ne namang ko mangai krem ne kat tu kan ningut kilong kemi kiong baki pulit li kelamuan tu si kiwan hadir on daladap katam Kajing sisa kari kata nakaliang dong no ilam dong yulo ong ba sedang syo ke HYC ka kam ban bat ikinong di drugs andalayo bat ke HYC kila sedang manwan pat ban pen i bangingin le ke bedai bande kat kum kajing tip ka jong to kasngi li kelamuan ha chaka kisya lenti i baki khot jong ke HYC ki bat ikinong di yau drugs ki kwa ban pen i sya le si sya ki kita ki kenrat ki jongki hajrong bapet ngila pendep la ka jong ka kamram ban le ka kam nanging so ban pendrem yu ni SI Tanjan Toshi nu SI ban ubadai hang ni ubelai ai kini ke FIR ban keno da ka bomde ye kinong elam ki jongi ban ngikwa ban ong yu uru wat million ban thok ban lam ler ya ka bakhlem le ya ka bakhlem ja namar ha bakut kasngi hi kan mau ba nakliang jong ka sengru ngimbut din ya ka jing trikam wat jong ki bor pulet ru kan poi kasngi bangin sapthat madan wat ya kitu ki pulet ki bedon benta kini kam khai drugs ru kan sapoi ka por bangin sathat madan ti wat nom pendom ngi ngidang ya trelang bat phi ngiwan hang niru ngiwan da kamensiam jong jing jai ngiwan da jing jai ki khot ki jongi ki pat ba ki jongi rekan poi ka por la da phi nang pensiet nom wan syu da mensiam ka ba jai ki police station ki bakhlan ga jing para po sor shelong la ne po rikhasi jantia ki bala da pat ba umut hi bantur don jaka ban khang ni ki to kan mau tang kan ni ga wenga ngakwa ban ong kata bat sisi nga ban baka seng kan but din ya kayeng bat wat jong kitu ki brio ki bedon ka boru ki bedon bentale si hakini kam khai drugs ba on kan poi gasngi bala dangi lalap iki saki sabut ki batikna ngin sathat pat ba bat ka message ko basha ngi kwa ban keren ba ngitep ha ki bon wat ki pulit ru ki ba ai ga jing kersana ngi ndai ba baro ki pulit ki bolong kum kita ki brio ki bedon benta ngi so ban ai kuble ye ki ru haman lagi kap ke bangi ngi kendu ka jing ya lenti ka jongi ki don ki pulit ki ba ai mensiam Daki mai mensiam ha po feel ki ai mensiam lembah ki message ki phone yang ki kendu yang ngi ai ku bele ki rengi kwa ru ban ong pat ya ki tu ki bomelian ha ni kam sobha kyar bat la dangi lap ngin sathat madani ki kerteng jong pi berokhat pi ka don shibun ki kumbang oi pi ka don ka jing khai drak si kumbalong ni ha po ka jala ka jongi kam dei shu tang kini ki bedi halenti ha sengkieng ki bedi ha surok de ki don ki bri wat ki basong ha ka bor ki basong ki shuki ki don benta Let's say day maki ki babtha ya ki pulit bala da filap iki khot jong HYC bakhandra drugs pengat iki kendon ba fair namala sisien bala pengat iki kendon ba fair hablet hajir hablet cakut hablet support police station umat ka kinang mut balamba ka ni ka jingle kan pentelat bor yangi kumboong do we na ka riurang ba kan ni ka jingle jong pulit kanang aimen sim arsha yangi Mendai tama yangi wat ekipat ba ru kai mensiam. Banang ni syakmat le kinang mi buon ki rupat ba ki ban mi syakmat ban kersya ni kaseng. Te ngang iba kani ka jingle jong kupulet kadi ka jing persang ka jong ki ban pentulot bor ka seng re ka seng kumangi ong ki noilam ki khot jong kai HYC rangkat ki pat ba jong ka jai meriu nginang klan bor. Bat pin sa yu i ka ga bangingin le nang ni syakmat kumnu ban rat nang khong yu drugs bat ban pen bor ka sorkar baka hap ban syem mi kilat kelenti kumnu ban khanglat ikani ka jing khai drugs lat lan ka ni ka ri ka bi ka jong ni. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.